Ïa ngi baroh bad pynlong burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam kaba pynlong Blei. Ïa ngi baroh bad pynlong burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam kaba pynlong Blei. Ïa ngi baroh bad pynlong burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam kaba pynlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba la long na ka nyngkong, mynta, barabor, junom junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki jingkhang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ai lad ïa ngi sha ki jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha kyrkhu ïa ki briew kynthei. Bad la kyrkhu ïa u sap ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to wad na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng ka khyndew, bad U Jisu Khrist u Marwei jong ngi, U Trai jong ngi, ïa ba la pon na Mynsiem Bakhuid, ïa ba la kha na ka Maria Theisotti, ba shah beit hapoh Pontius Pilatus, la sah na u bnai, la ïap, la teh ïa u, la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba la ri pat kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong ha kamon U Blei badonbor baroh. Nangta un bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ka ri khuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka rit ka snam, ka mynsiem ka jong U Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka rit ka snam, ka mynsiem ka jong U Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka rit ka snam, ka mynsiem ka jong U Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah jingshai shitom khutisat ïa jong. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom khutisat ïa jong. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshai shitom khutisat ïa jong. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom khutisat ïa jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki para kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat ïa jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki para kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat ïa jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki para kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat ïa jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki para kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat ïa jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki para kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat ïa jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki para kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat ïa jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki para kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat ïa jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki para kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat ïa jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki para kiba shitom. Namar ka jingshah shitom khutisat ïa jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki para kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi ba dei ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei bakhuid, ko Blei bymjukut. To isynei ïa ngi baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei donbor, ko Blei bymjukut. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei donbor, ko Blei bymjukut. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Kane ka kali jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ka jingkhraw jong me. Nga jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang na ki briew lada ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kang kylla bad ki jingkylla baroh. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka Dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïam. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop beh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingdon hok ki angel bad ka ki jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ki jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matki jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkñia ba thiang ïa kito kiba lehnoh mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Most loving Jesus, Father, Son, and Holy Spirit, we worship you, we adore you, we glorify you. We hail you with our mighty praise for the great and small things that you do in our lives every day. Preserving these kinds of dangers, various kinds of calamities, afflictions, sicknesses. Lord, it is you who have fashioned our life, and you know our struggles, each day you invite us to yourself. You are the only one who invites us every day, giving us assurance of your mighty words. Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Thank you, Jesus, for this great promise. And thank you for inviting all of us to your loving presence. When we consider our lives, we know the only one that we can trust, place our hope in is you, Jesus. Only you call us to yourself every day. We believe that you are present in this place, hearing all our prayers. Although we don't have sufficient faith to ask for what we need in life, we trust in your promises, we trust in your mercy, we trust in your bounty. We bring you the prayers of many people who have placed their prayers in this retreat center, and many others who have requested their prayers from each one of us individually. We bring them all to you, Jesus, for your mighty anointing and blessings. We pray for the sick people among us, in our communities and families, people who are praying with us now, and the pains, anxieties and worries and the needs of people who pray to you and cry to you every day. We also bring to you the needs of all of us in this retreat center, fathers, sisters, and all those who are praying with us, people who come to this retreat center daily. We bring them all to you, Jesus, believing that you are capable of working miracles in the lives of those who cry out to you every day. Jesus, we bring to you and prayers of ours with great faith in you, believing that you answer them all in due time. We bring you these prayers once again through mighty praise. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim dih ïa ngi, shim dih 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.